Kumno Bah Hap? Oh, kumne. Nga dang pule kine ki jingpynbna bad ki advertisement. Balei phi la pynjynjar ïa lade ba phin ïeng kyrpang ïa kine? Leit lyngba ka shillongadvertisement.com, phin ïoh bun ki jingpynbna bad ki byrta ki shula lyngba ka shillongadvertisement.com. Haba kynthoh ïa ka kam jong ki seng saiñ hima sima bapher bapher ba kynthaw ïa ka sorkar hadien ka election 2023, u MLA ka BJP na 19 South Shillong u la ong ba kane ka dei tang ka jingkam ha ki kot khubor. Ïa kane u Bah Sanbor u la pynpaw haba ïakren bad ki lad pathai khubor da kaba ong ba lada baroh ki seng saiñ hima sima kin kam ba kin thaw sorkar hadien ka 2023, te ka jingdon jong ki MLA kan poi sha ki 200 ngut tam ki MLA. Sa kaba ai kot khubor te baroh ba ïa kop lut te mano bym kop. Mano bym kop, baroh party ba kop lut, phin peit man ka sngi, man ka sngi kot khubor te phin ong u UDP ne, u PDF ne, HSPDP ne, Congress ne, TMC kop, we will form the government. We will form government. Everybody, all party they said next we will form the government. So if all party forms the government, so we'll have more than 100, maybe 200 MLA. If you plus. So at the end of the day, we leave it to the wisdom of the people of Meghalaya that they should vote wisely. They should, you know, my appeal to all the people, the electorates, the voters of Meghalaya, to change the cement. Ban pynkylla noh ïa kane ka dewbilat kaba shu hap shi hap, kaba ym ïahap met, kaba ym ïadei met. Ai noh da ka dewbilat jong ka BJP, phin i skhem triang na dong cha dong na ne cha ma.